Kendiat ay ngakwa ban kren syapang kini ki MLA kasi ki jongi. Balai ki susngap iki telong skor ki jongki. Habau presiden barang ba jong kasing WPP uba Arden Milar Busiamoy. Uyeng ye keban yale ban syak tangan. Nakabenta ka ri bat kejait ban riu. Haba yadai bat kena ka polisi reservation. Balai kini ki MLA kasi ki jongi. Kishu sngap hatu kejinga teli kam don mo ki hoi ngiyo i bun ki pajba ki bakershan ya kane ka baus presiden juga sing WPP uyeng banyale hatu kini ki MLA kasi ki jongi pa balai kishu sngap Namar lada kanu kakam kalong persya. Lani kanu kakam kalong kabomlong. Hatu bani kini ki MLA kasi ki jongi. Dang start maki. Bani ki weipat ki paradok ki parasnam ki jongi. Ki bami syashalong ye keban yaki na kabenta kani ka polisi reservation. Habang apai ke jing sngap menti ke jongki. Kalalong kumba ki pajba ki syukwa ye keban keren ye ke air ke bom laklong. Kalalong ru kumba ki pajba ki syuang nut ki syulek jubor ye ke kam ke bom laklong. Henry tu tip ban ye pi ki MLA kasi ki jongi. Kidang bun ba Pardo ki parsenam ki jongi ki bakham start ban yapi ki badon ki kandong ki kansyoro kaninga kwa ban keren ki MLA kasi ki jongi habanga phai si benta balai ki sngap ye ka jingdawa na ka benta ka hok ye ki khun sama namar haba phai ye ka jingim ka jongki ki la biang lut na dong shadong Haba phai ka thungkam thung jamru. Haba ka ying ka sem la jom. Ngange baki biang na dong shadong. Ka jing sngap menti ka jongki ka day kata ka baningkong ka poin ka baningkong Namar haba yala day ki biang. Tim kwa ban yakren. Lani ban perkhat pat ikiwe. Henry tu tim. Haba pimi ye keban yakun ye kena ke election kebarang syudak. Pipan pau ba pidei shisha kita kinong yalam. Pipan pau ba pidei shisha kita kiban yale na kebenta urit urie uduk usuk ukup shiliang usem shiliang. Hendrei balai mentapat pisuset kelut halaki jong kiskor. Hatu kane kadai kata kapop kabakrau na kabenta kini ki MLA kasi ki jom kisuan ban penbi tang ban yo ye ka jingjong tang ban yo ban kamai spa kamai pheu hakne ka sla juga kendem henrei kim perkhapa ye ukup shiliang usem shiliang uduk urang li ubadon hakne ka ri ka ba ka jom sibentang akwa Pan keren na kabenta kini kinong yalam kasi ki jongi. Haba yadai bat kanu ka sing lani kanu ka partiru. Wat syim baka parti kan pen im. Henry tu yeng teli. Bapin job. Isnuk ti. Lang bat upaj. Ubakershan. Yakani ka polisi reservation. Kabala yalam. Da presiden rang ba. Jong ka sing WPP. Uba Arden Milar Busiamoy. Te kene kapor ka bamta. Ngam syam ladon shibun ki benta. Ye kaban ye keren kini ki MLA kasi ki jongi. Henrei tang kini ki kantin ki bakandian. Ku belai shibun.